Samla romba bado sasli iba peniat ya kini ke jingalang ha kini ke janmet kublai shibun nam tai tu kintin pediang semoba ke jongpi ngai kublai ru i romba snong jong ni ke snong renja ibla sya yang iban pelong ya kini ke jingalang ha kini ke jaka bat kham tam ya ka kinong snong jong ni ke snong renja ban mapi ki pat ba ki bayet ki bla bandon ringkat lang bat ngi ha kini ke jaka ha kini ke janmet nga pediang semoba ya pi baro bat kham tam ikitu gi bala ban yo snow lingba gani ke tinghung korjing sawa hagani ke janmit ngapriang semua baru yai presiden romba jungi ba arden mila besai moy ibala pelat por kenang bandon ringkat bat ngi hagani ke janmit kublai shibun ba ke jingdon ke jongpi bat kham tam ya ki member jong ke isi nong tumai circle ki ba nakapor syakapor ki ba judon ringkat lang bat ngi ban yarap banya senran lang bat ngi nakawai ka meeting siya kawai ka meeting ngamnum shem ka kerteng ka jong phin ring ai kublai kulum yefi baro bat hagani ka por shwa bangin toy sikimat hagani ka janmit nga syukwa ban penitu yang sai sisin ya ledi ngadai ba Winston Tony Lingdo nga syong nga sa hangte po snong umpling bar nga lahe nga lasan hangte po snong laujun riu nong tumai Barhak ni kapor ngaku abanai kublai kerpang ya ke Voice of the People Party kabala ibet banai hangai kani ka tiket banyakun ya kani ka MDC na kani ka constituency ka bait ke jonga pait ba bi ngam dai shu ubatmai ha ka bai dai bat kani ka constituency ngalayele ya ka election emily ho arjar arfulai watlangi kampoi shikathong andre kani ka janmit ngaku abanai kublai ka kerpang yaki para nong song snong ka constituency ka bait ka jongi ki bala ay ngi ka kti ka diang ka kti ka mon how to snem bar ha ka por ka ba ka party ka dang yat badang seng ha ka tu ka por pim shim la dan ka nu ka jing artatin ka mensim ka donot ka jongpi ban kershan kat ka ba phila ha ka tu ka por bar ha ni ka janmit aku abanai kublai yepi wei ki para nong song snong ki bala kershan met bat mensim yangi hakapor MP election ke baladap bangilayo bansay sisya yaw tau nongelam uban yalam yangi hangtay hapo Delhi hane parliament ban mikmat nagani ka Shillong parliamentary constituency hagani ka janmit ngaday ukurtong baka Voice of the People Party kalasay nangni na po nong tumay constituency banyele yakani ka election MDC ka bamanta ngadap da kamensim ka jing sngongo habang awan siya pigipat ba hagani ka janmit ban kentu ban kerpat daga mensim ka jing sngoret ya ka jing kershan ka jongpi hagani ka kenti ka bamanta nile ya nakawai ka snong siya kawai ka snong nakawai ka jaka siya kawai ka jaka bangilai kendo ikilong kmi ikilong pa kisamlarong ba kentai bat chenrang bara ka jing kendo ka jongi ha ka jing ya lenti ka jongi hagini ki kindiat panai ka baladap nga sngoto bat ngatep ki nong song snong baye jong kani ka nong tumai constituency kila don hapring kata ka jing shai ka jing mut ka jongki ba shanu kin pai hakani ka MDC election ka pamanta ngadap da ka mensim ka jing sngongo habang ai kindo iki ka jing ai mensim ka jongki ka jing kitbok kitwyang ka jongki haka bay day bat ka jing penkre ka jongi ka Voice of the People Party nang ni na po nong tumai constituency kani ka MDC parado parasnam hakani ke janmit kumukurtong ngawan syafi banturwa yeladi ka party kala say yang abanlong ukurtong handai ngai ka jing start ka jing syampang ki jompi ki pat ba ban say u MDC nagani ka constituency ka ba it ka jongi ngawan da ka mensim ka jing sngoret hakmat jompi hakani ka janmit ban pan ya ka jingerap ka jompi hakabai dai bat kani ka election MDC abang ya cherum sheneng ngayo sngow ka jing od ka jing nam jong ki para nong shong snong jong iha kani ka constituency ka bait ngong tang kawai ki IC kalat yangi ka Voice of the People Party say si yangi bengin long kita ki nong yalam ki jong pi ha kani ka district council ka pamanta pet yangi persyang yangi wat nempat kentat yangi persyang shwa yangi kum kita ki kertong ki bangilet pantrwai le dia yimdan kanu ka jing kular sipi ki pat ba handai tanghui ke jingkular ngawan syafi kani ke janmet banong ladapi bet ban say yangi banlong kita ki MDC ki jongpi ngin trai hok ekakam ngin pendep
ya ke ai ka ba ka party ka late na ka wei ka jaka sya ka wei ka jaka lingba ka jingdon jongi president rongba jongi haba ilait ban perta ban pen snowtho ya ki parado para snam ki jongi hakan ka brihin yaw trap ngilait ban khot ban wer ya phi banya don ringkat lang bat ka voice of the people party namang is snowtho ba dei tang ka ni ka party ka ba mi syakmat om tang ban ya khon ya ka election hendreng i mi syaphi ki pai ba ban pen snowtho ya phi ka e ka khia ka shon ba ka ni ka ri ka jaj ban riu ka jongi ka kendu ha ka ni ka kenti yem don ki kentin jali jo om ban wan syaphi ko ki pai ba i wan syaphi ya ka ni ka kenti ka ba menta ban pen i syaphi ban pen snow syaphi baladang yem le menta kan sedir ke por yangi de helor ke ta ke pengiwan syaphi ban khot syaphi ki pai ba ban ong ali ai ka kti ka diang ka kti ka mon ka jongphi yangi ha ka ni ka kenti ka ba menta ba bang in nyat nang ni syakman nginyat ringkat bat ke jingker khu ko jongphi ki paranong song snong kam tam e ha ka ni ka constituency ka ba it ke jongi abang iladep ki meeting ki bobo na ka constituency nga juong ru ba ka ni ka constituency ki pajba nong song snong jeng ni ki constituency ki dei ki pasyempang ki start bat ha ka ju ka por kam num dan kanu ka jing artatien abang isyanya api ki pajba jong ni ka constituency pinsay nang ni syakmat ya ki nongelam ki benot ki beslur bat kam tam e ki banle ya ke ai ka ba ki dei banle deng ba ka reti ka sensyar bat kumju kan ka belebu akhmat jongi abang ipai syakani ka district council ngasngau dei banong akhmat jong phi ki pai ba kata teli ki snam ngilayat abang isai de ka mensim ka jing sngur ba ka jing syanya ki nongelam ki belalet ki jongi hendreng i penban ki nongelam ki pangingila sai kila kain sting ya ka kam ka jongki kim shim labu ya ka jing e ka jing kya ka jongi ki pai ba akhmat hendrei kila le sting ya ka kam ka jongki badai halor ka ta ka bangiwan syaphi ki pai ba banong ka voice of the people party ha ba ka late na ka wei ka jaka sya ka wei ka jaka ka not banong akhmat jongphi ki pai ba anda phi sei ki kum kinong yalam ki jongphi ngin pendep hok ya ka kam ka jongi ngin nyat kat kum ka jing yalam bat kum ju kai ba ka party ka labu ka thong akhmat ngin pendep hok ya ka bat ngin nyat ringkat bat phi ki pai ba namang snow tho baka voice of the people party kam dei ka party ka ban yo snow ya ka sur ka jong phi tang shi sien san snem andai ka voice of the people party ka mi syakmat ban snap ban snow ya ki sur ki jong phi man la ka sni ya ka jing ya lenti ka jongi kum ka party dei halor ka ta ka nongrem nga ko mukurto nga wan syakmat jong phi ki pai ba ha ka ni ka janme ban khot ban wer ya phi kham tam e ha ka arphuai terik man tau banai ba phin mi ban lech ban thep ya ka bot ka jong phi wat dum don ka men sim ka jing artatien ha po ka donot ka jing mot jing perkhat ka jong phi nga khot nga wer ya phi ba phin long kita ki nong song snong ki banot ki baslur ban mi na yeng ha ka arphuai terik ban khot ban wer ki khon ki ti ki jong phi ki ba yeng ki ba sem ki jong phi ki para snong jong phi banong aling ini lech ban ya pendep hok ya kani ka ikhtiar ka ba kani ka sarkar India kala ai hakmat jongphi lingba ka shibut ka jongphi ken mau ba ka shibut ka jongphi kala ban wanra biang ya ka sensyar ka khadar ka bisngan hakani ka ri ka ba iet ka jongi ka shibut ka jongphi kala ban kentiu ya ka snong ka thau nadu ka jing penyat haki dorbar snong ka shibut ka jongphi kan wanra biang ya ka ta ka khai ka pateng ka badap bat ka bakerhai hakani ka snong ka bait ka jongi bat hakani ka ri ka bait ka jongi ka shibot ka jongphi kan wan ra biang sa sisin ya kata ka jingang not baki khon ki ti ki jongi ki don bat kin shanya ha ka voice of the people party hakani ka janmit ni don hakmat jongi president rongba jong ka party ngam nung kwa ban grand slam handrai ka jing kentu ka jing khot ka jonga ya phi ka dei tangkat ni ko ki parado parasnam ki nong shong snong jong ka snong renja bat ka constituency ka ba et ka jongi aling in yami sa shi sin ban kam kenti ya ka ni ka hok trai ka jongi namang snow tho bahagi ni ki por ki beladep ngila persyang ban sei kita ki nong elam ban trai hok ya ka kam handrai komba phi ngidon hapreng ke jinge ngidon hapreng ke jing dukha ka donot ka mensim ke jongi hakani ke janmet nga khot ya phi banang ni syakmat ngin ye sei ye ki nongelam baka voice of the people party kala sei ban long kita ki nongelam ki ban trai hok ya ka kam ban yalam ya phi ban don kita ka mensim ke jing shlur bangi snau tho
baka ni ka por ka ya yang ka ladai bangin kiner ka khti ka jongi banong labyang ka tu nang ni syakmat ngin ya sei ginong elam kiban tendrong ya ka kam bat kiban nyalam ya ka konstituensi bat ka jat ben riu jongi nang ni syakmat chua bangan syong namal ngamnum syim ka por namari doni presiden rong ba jongi ngin ya perta e daw ban ngakot iki paj ba kibodan syatei ban soba ban wan kam syajan jong ni ka jaka bangidon mentah paj ba kibodan syatei soba wan kam sini syajan kibala ban yo snow kibodan hak ni ka jaka nang mangin long sngan gani ka meeting ka bangingidon hang ni ngakot ya pi ba finwan kam syajan ki long kemi ki rangba samla ki rangba soba wan kam sini syajan shwa bangan syong aku aban perta e daw haka syab ke jong upra tenang mengilak ban kam kenti sa sisien ya ke jinglong ke bakerpang ke jong ikom ke ribat ke jat ban riu hapra kublai syizar mu blai ndor rengkat lang bat pi kublai sibon ba Winston Tony Lingdo balong kurtong MDC jongi nang nena nong thomai konsensi ha ka parti pra yang kita jingkren ke jongpi kublai sibon baru boleh nukur kuy phi ba te ha ka por mamenta isu komen sibon namar ba impa arden mila ba se mo presiden jong parti VPP idon ringkat batngi haswa ba iningkren sesisin ha ka por mamenta ba nakaliang ke jongi nong thumai konsensi khamtam na ka parti pra abang ya charum seneng ka khubor na kabanta ka jongpi kumunong yalam jong ka ka parti pra ka jongi habang iya syaki ying kisam ki parado parasnam ka jongi ka khubor ka bangidon ka ban IAP ka ba makiki pha syafi ba kum presiden rang ba kum ju ya ka parti barok kawai ki kan mau yapi barabor ha ka jingduai ka jongki kikan mau yapi haga jingduai ba ublai un ker undan ri sumar kamtam un ai ka bor yapi kamtam ba pila e ka bani sha sibun ki jingale ki jingin tho ki babun jan tangkata ka khubor khandiat na kaliang jong nong thumai kunsi haga bede bat ki pai ba ba e jongi ki badon hang ne nong thumai ka ba ki pha ba ki bagi ai shapi ba te hanu por mentaklim na penslam nga khot no si sindon ya presiden rang ba jongi ba aden mila besa mo insobha ya ka ban shim ka por ka ba kului ka jongi in ai ka jingkren ha pa deng ka jongi to ngi ai ka tapti